Hello dear viewers, saya simpat ngai shan suenang ni ngai kublai fi ha kerteng ga bathyang tamu Jesus Christ nong penim. Tikai ga banga kwa ban kuran ye fi menta kalong ki kentin jing start. Menta kam num long than kum ka jing elap ndrei ngani thu ifi ka experience ka banga ya ni ga perthai but am tang ki experience nga pen iswa na ka Bible. Bat ka Bible ha baka tho ka nong ka ba shisha akini kin kintin ki bangan keren mentakan yarap ya fi no shibu ne ha ka bai dei bakani ga jingem tiga jing tho ka ban keren menta ka long ba ha ka tin pharang ka ong ngabu kumni kong the consequences of our choices alani ka jingmi na ka ba ngirai lani ngila dable lani ngila dap shim no kirai jongi bistu am kirai hatungan let ya kani galti ne ngan let ka tegalti hatungan trei kani ka kam ne ngan trei kani ka kam hatu no kibun kirai ha jingim jongi ka ba ngila dap shim no ngila dap shim tang ta akam dei tang karai jongi ru karai jongki kimi ki pa jongi kabakile ndai tangkarai ndai kabaki shim kila shim me kata karai kila deble ki kepateman jengi ki kini barok onong fi kini kirai ki bafile lani kini kirai ki baki teman ki baki la deble no kadan ka impact lani kadan kata ka consequences lani hakaktin kasih kila menong ka kai ka bami na kata no kai ka bangi ta tengah kwa ban kran ya kani ka topik entah ka de halor kani bat pindah snap da penlet jingmat bahaban pin sama so thu bat syai ka jingem jungi kumbang ong fi bun sin na phi menta ki badang ya ka jinge no ngar maya ya ka jinge entang ong ba ngamya bun sin ni kibriu ki keno e ublai ki keno e ublai ong try ni hap ya kan ga jing e ni kat ni ga jing susat kile no ki blame you blay ni ki keno ben you blay hanrei pinda perkhat bang ong fi fin la shang ban pusan ban janai umdei blay ba ai kini ki kadai ka jingjit jungi ban le ki de kirai jungi hi ki ba ngile hi khlam da ki jing bakla ki kirai lani kita ki jingjit bakla jungi ki penlong ya ka ba ngilong menta pi ngan ong fi wat pada hadin ba ngatong akran lang ne kani ki beriu ki bam pat yo jing penim bat ye ki balayo jing penim dan api ki balayo jing penim mot ki bala akala ka bumot gila mat ya ka jingkha arsin mo menta pi ki dan ki pia jing e kawai ka jing e kalong ka kadai bau tanu pha itu men simbaman kata kaya dah kawai ban pen stom fi padu ban pen stom ban pendu no e to ka jingat jong fi ha Jesus Christ andai ka ba arpat kata ka bang akran menta kam dai kita kadai ka jingjit jong fi menchwa ki jingle kelumar jong fi menchwa shwa ban yo jing penim kijing ki kala banong ka kam ka ba fil ajit fitrai kala manlong ba kinu ma ka jing dai jong fi bagi beriu ba fil penyesno kalong ba ki bahayeng ba sam ba penyesno ki kila banlong ki parlok ki ba fil penyesno tinggi association baro mo ki ba fidan fi kini wat haba fila yo jing penim ngan ong fi kini ki decision ki ba fi make tentang pihak mat ki pimla ban chuang ban chu keno yu blai nong try ngal ayo jing penim kum nang ya ini ndrei pina perkhat bha ki de jing jit jong pi pangin ya puli na ka city ugalat city pol si galatia kal nang ban ri khat ban nyo tol ni puli city si galatia nang ban ri ban nyo but wat sha ba an shukor ya fi an am syukur ya ublay namar ya ka ru ba ubriu ubet ya kata onyo atru pi naba utaw babet hakado jong uhi
nakata kado yoat ya kapaput nre ya utau babet hau mensim na utau mensim yoat ya kajing im bom jukut kapamut habang ipat yo jing penim ngodang fi ngi perkat lengba kenjado jing ngi shim decision ngi shim rai lengba kajing sngau jongi lengba kajing syak pressure jongi lengba kajing sngau start jongi baro kini ngodang fi kim long do mensim bat nga jule kata ngodang ngambang tang bangai ong hi fin ring ngai thu ki ai ma le but masu thu mentah din ki ai jing ki bai kan do dei bang kan no ble am kan no shu ble nga su thu ba ki di jing le jong ai but dei hang ta ba nganong fi ba bang asdang ban le chu ble ma sang ban yet kini ki long ki jing ki ba sha ki ba ngarang mat ngalak ban ong mentaru ngarang mat fi dan ki beriu ki ba keno ya ka sovereignty jong blai lani ki keno ya kata ka jinglong krau jong blai mo jinglong krau jong blai ru bo de blai bo snai kini ki ba khapanya ngam i ba ka bible kan ong ta ya ka sam chi spa khat san min dai let ka sam chi spa khat san khat ka ba khat mri ngan pani fi sam shi spa khat san khat ba khat mri wang ublei wang ni ki benang kilong ki benang jong utrai nre ya ka khandau ulai ya ukhun banriu pi ya ka khandau ulai ukhun banriu ki benang kilong jong utrai ublei ai kan khandau ai ngi bangin em han khandau kadai mangi kan kumno bangin em pi ladang em pat mat ya Jesus Christ ngin em pathar bat pat kalong kum bangidang bet YouTube sembai bat kan sami hadin ke ai ublay of God is a God of justice. Ni tau ublay jong kau bishar hak li. Umla ban le ka pila thong. Hoi pila yo jing penim mentang. Pila damat rei pihak banyak te ka pila bet. Nuksangan ai fi usim debet. Usim debet ngan ong fi jai usim debet. Usim debet de beriu bal ayo jing penim. Udah bala amat dia boleh ndrei ulek mno ha itu klip mat ba ulek ban klim ya kabat seba no kata ka dega jing bit jong u no dei tang ka jing bit ka dega jing bam ka u ka du no ka jing dan rengkat jong u blei no ulek umno ulek ban klim kabat seba penyap senan yo raya ru da ba pha u syakh ta madan thma ka ba jor ba ka jing ele kata ka wai nga ainu kusana ka bible ba ja ayu debet David habau prophet Nathan ulet ban confront you ban yathu you ya kapop chung u kala ka bomot ndai bu kham kala ka bomot panma bat uklam le shu kata ndai how to kakuna ka bakiong face mo David lane shim ya kai ka bola le mot blay u i na to nim umla David ban kono u blay David i bole pop bole you kai ka baja din tu khun jong u bom makhana ka bat chabau yap no wiap no wat haba ula let sya jingit ai ru banduai biang wiap no ndai kata ben David hadir nang tu Absalom lom lo khun Absalom jong ule komno open stom hayu David khun wa Absalom de khun jong David bo David it ba ru Absalom wile persya David penpat ya hima wile komno banyo ban penyap ma yu kepala jong tu David ba phat kadai ka jinjar sa puli pinaki lagi siem nganong fi untang kata pin lap hang tu ba ukhun jong David hi u abuse ni ubat jubor ya ka khun jong David hi pinta pulin tu bat nang tapat tu khu sawai hunman jong ka khun jong David hi hunman pat penyap no itu hi kadan kajing penyap no itu ba itu hunman ba bat jubor de kan ka khu kadan kajing ja pinda puli am thang ta puli shu puli hilet ni sim pin ka consequences ni ka bakile am tang tangan oi fi ka jingle jong usim debet ka ta ru yaki long din mandin fi ngimla ban blim yu blame taru kadan ka jingle jong ki kmi ki pa jong ki pateman ka ba kile nganong fi ka her patang nganong fi kan ka jing syak jihad patang ki jing ki jing le si dan
hakai long yang uba mlien ni kimlien bat em ya kajing di neu le kano rupin pet haki khun pateng ki siwi ru kadan ka hiar tu ngon fit kata dau bling ni khat kajing kala ka bomot no ban pen kedia no gitu ki no hot ki hap face ngon fit tentang ka ban yu tun re ni hap pai no shu bling ngon fit te hap padang gini ki jing ki ba fi kendo ngon fit pinle kum no ngon fit ngaju pusan ngaru lasi tentang pila ban long ki kam ki jam ki ba pila jiet hi pi jiet pi pen bor yu blai ban yun re pi syam ha kajing ngon fi syam kajing bat ban mi ru kam le ka basok ban syong ru kam sok ngon fi ani kila bandan ki jingya dai ber kibri ki ba fila yu kila kala ban long ka yeng mani ka ba filat tu pen filit pen so bano nong fi dapat bahai kan ni fi pen so ki yeng mani asipia kendu ki leaders ki balong ki ba pila sakut tu la asipia trailang ya ministry ru malak menong fi ndrei ka jingjit baklai fi klam keli bahan oblai nong fi ka pen long fi ban sakut tu bat kidan kinong ilam ki balik jubah balik dan bor no pi ban mi ru pi mlaj ban syong tu ru pi mne kaju agi jakatrai ni agi jing yadai bagi bahiyeng basam no fi pinle no khani po pi klumar jingmot no fi sedang ban keno yu blai dengan orang parawangat nyimdai ban keno yu blai wai ulai ngi ka free will ni ka kumbang ila puli man ne kata kamon lak lut bingin jit ya khendau la ai ngi mantap pi mlak ban keno ba syukin kadan ka jaka hakadong jampi ka bajur ba ka jing di drops ka bajur kam aurea kam nuti pat nanong ifi pimla te ban keno yu blai ba kadai na kadau jong blai to kadai ka jing le hi jong kmi pa na ka jing jit hi jong tu gibri la ba pin syong ha to ka jaka ro kadai ka jing jit hi jong pi hi ngi kusangan ayu ulat ru haba ulat udai ublai uang righteous lat ane ublai udai ubriu bahak babat ane ule amno kadai jing jit jong uhi ban syong hasadam bat gomora ban dola syong tu lalap ka jing ke babun man mar kinong syong tu gilong yu besniu gilong kiba mutlap kiba kenriang kiba haduk bo ublai hap pan pha da ka dauding ba kendok ba ka ding kadai jing jit jong ulat nan amfi nak kata orang pi bun sin habang ya ngar mai kandu gi jing tangam ngai thu fi kubangalang pi banga turai ke ministry ngale ki dan ki ngamla ban thu fi ta ki struggles ngai thu how blai ngap ban ya ngarang ya ling ba bat tentang ka penlong orang turai ni ka ya palat no kan ke jing ya tin rei tentang ka jan long kumbangan blame yo blai rei habang let jing duai mun sim jong blai pun pau ya penpaw yang aba ngamdai ban keno yu blai penpaw yang aba ngadai ban aingu yu blai bang apan ma bi kita ki decision ma mi ngawang tura ji su hoi ngamla su ban phaidin rei apan ma bi ki decision ki choices wat tentang habala yo jing pen imru tentang kham chania ba yu blai ngale hi ki ngasim hi ka step ka decision ni ka jingkot jingmat na karai no kham da consult yu blai ngam tu bakla bat tentang wat habla yo jing kimi biang kini ki so ki bangi bet ma ngam ong than tang ya pop ni mang ni pop ya pop le bangi ma ndai ka pop non ndai tentang ki jingjit jong fi de ki jingjit bat kanu ka association be fin let hang no fin trai kai ba fin le kita te kita kila ban mi te so adin ban tentang pimut ban put no itu so pimla bi hab bayan ya sya ble udang train ni fi ban tentang man siong try nga ai tilet ni kai bangi dei ban le ko fi haba fi kendu kini ngentang akwa ban yu ban pen i fi kai wa fin le kai ga ba fi dei ban le la da filong ha ni karukam let show ble ki jing duai ya thu da ka do nut barok khai kan fi ya thu da ka do nut barok khai wat pretend wat ang try ngabiang bai ble kwa ban i bingi ni pretend ni long gibri bas ngobiang bai ndre na ngai chu fi pipet ni ngapu sabri ha kran ge wa kamut bangam ya kendu jing ngai thu ble kum bangalong ong try pe kani ga decision bangal asim mensua na kubur mo bangal ale baklang kham jiet yeme kham snap yeme ndai try to ya rap si try dengan ni jing berat no ini jingkit bakhya ho ngadai banyak in try jis nomor melong blay bahak pabishar hak ha ngabanyak dari try ai ga jing start se kumno bangan ya dai pani ai ga jing ai jang mes
Bapa dan gini ke jing bang ayat bang lak ban numduk no ke jingat bang lak ban syanian bang lak ban nang ni syakmat ban shim no kita kira ki bakambet ni ngerong kan le ba fi nang keno yu blai lai kanang khamsniu rapi nang keno yu blai kanang khamsniu pia site man pia dan mentalang bot sultan bat kita min sim baman bat kiyo lat kinang pensitom syuk gitu lai kin penlong ba fin ben yu blai ba fin yele persyak yu blai ba katale kanang sniu syuk mar mendai yu blai ba fin sniu fi bat sultan le kwa ban tu ba wan ban syukur mu wang pet deu blai pa ban keno fi wan nakhli wang pet deu blai jong me ba ngat yang syukur wan ban syukur sya wan ban penjat senan haba pi yele persyak yu blai bat wan ban penyap senan ya fi bun kibriu bila syak syukur bila syak penjat bat kila yap na kiap am tang hane ka pertain reka bam jukut kan para banget kabam jukut ti ada dat na pedang jong fi kiba ya pedang kijing kiba snap ini video boleh film kala ka bamut no pai shu boleh wat keno shu yu boleh ge ko fila bakla ki decision yang fin replan aku boleh ong try ngala yu wan khmat penret khmat yung boleh nget how Jesus Christ boleh syayap akading fina Calvary itu bang pat mak kijing pinjam nget how Jesus Christ boleh syayap akading fina Calvary Klai ki pop yang fi kot jingmut nganong fi banyak no jing im ka badai net ba boleh ulah pen mi pat yu Jesus Christ ni bayap dan no ka jing yadai ba Jesus Christ lada fin pila kala ka bomot pendap ya jing ka arsin pen ko ngo ka jing pen baptis padiam ni men sim khut ngakran ni para banget pendap no peni bo boleh kan dan ka kam jing kam sting wala pedang pihak kita ikan kam sting kendet nomor ba pila syania no boleh pim syania no aldi pim yetu syu gibriu pim yetu syu nganong fi kini gede kentin jing start ki bang akuran ki bau boleh ha ban keren ha bang pusan bang ayat yang ba bang apet ya kentin jang boleh ru fi wat penlek no ida ngap arsin lai sien ru fi ngau ni ani tu ya ngan ban biang itu gi belayo mak jing penim mak jing ka arsin pihak igini ki jing nganong fi dan ne penang fi bayak ni jing kede ki jing le jong pi min sya Andai pinlek kumno pla ho blai gini jing pla ong bangal abakla ho pla ong try pen back no ya rap mami pen sting se try kutin jong blai wong Jesus Christ wong wan pi kita ki bakhya ka jingket no come ye who are weary and heavy laden I will give you rest wan kita ki berat na ho Jesus Christ pi kan wan ka jing sok ha men sim jong fi kan wan ka jing tengan ha men sim jong fi Blay nak si tish Philippi fall na si Philippi. Wong no, apa dan kita kijing jang fi fin pentip show blay. To fin kemen no fin pentip show blay. Kita kijing jang fi. Bat kan sawan ka jing sok menang fi kan wan kata ka jing sok ka bapala liam ya ka jing syampang. Ka bapala liam ya kita kijing ki ba pidang mat mata. Haba kawan kata ka jing sok blay nang fi blay unra no fi. Unra no efi na kita ki jing ki ba fi kendu mentah masih sunat ya Paul si Filipi kalau nong ka ba saw tong in puli no si tish Filipi nong ba saw khat ba saw ong to pin ya kamen no how try halakas ngi tengok ong pat to ya kamen to ai ba ka jing ya sya jang pi kan pau ki bri baro apa nang gini ki jing ya ti bleu nang trin ya ka jing ya sya apa nang gini ki jing to ai baka jing syak jong pikan pau ki beriu jong baro utrai hajan ban riu wat apa dang jing wang wat khuslai ka ai ru ndrei ha ka ai baro da ka jing duai baka jing kerpat lambat ka jing aingu tu pin pentep ya jing pan jong pi sya ublai ni siti pil nang basaw hadu nyau nang ta da ka ong note kata ka jing suk ublai ka bapalat ya ka jing syampang baro kan ri jai kan yi do no jong fi bagi jing mot jong fi hau Jesus Christ hau Christ Jesus manong fi apa dan gini jing blem no pentip show blai pano blai bakata ka jing suk kan sawan ka do no apa dan gini jing pia kata ka jing ai jong blai ka jing suk an ri jai no ini jing mot jing perkhat jong para banget ngap ngale ya ka ju hi ngamong bangam ya ki jing pimi ki jing ka bangaya mandai thu ipi lai ka bangale ba ministry try ki kam ki jam dilan ka family
Hemi ihir kat no pinang mat kani kadi stage mai thu ifi ka ai ka bo bleu punya kidan gipo nga somban pat ka klik roi abang alat biang shu blai na pentep ngam fi kani ka casting kani ka mensim kani casting kani ka mensim bat ngani thu para banget ba pinum sa shu kini ki jing pin kam dei bo blai un pun bu kini ba pin hab ya be kini ki decision ki ba pila shem bila baklam pila pentep shu blai un sayarap ya pi kot pidang ya ti le pin salat no nakani nang tu kot penlong fi pat ba pinum shem shu ki rai ki ba makulumar nang pi haba pidan yu Jesus Christ tu wat le jangai no blai to ai ba kani kan pentengan fi ka buram ka jingero ni ai shu blai ba bahan ni ba bahatam God is good all the time gumbang dan mo God is good all the time siang am dan mo sya blai ulang ba bahai ki pot pa blai shibun la fi you like share but subscribe ini video naman taga buram blai pero